Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka khubor baman kasngi belawan ra shepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Banyakran halor ki kam ya kaja khapon. Hapneng ke jela Assam bat Meghalaya. Khamtam kisnong ki baha papo ke Block 1 bat Block 2. Haka arp arterik mentau naiwing arjakat pra. Kaladan ke jelang ke Bekerpang. Hapneng ki officer jong ki arliang sorkar. Hanongpo Ribhoi District. Kani ke jelang kalalong hapneng ka Deputy Commissioner jong ka Ribhoi District ikong RM Korba. Deputy Commissioner jong ka West Gentle Hills uba Garat Dykes bat Deputy Commissioner jong ka West Karbi Anglong Debo Jyoti Hazarika. Nalor ki DC jong kini ki Lai District jong ka jela Assam bat Meghalaya. Lai don lang ru ki wedi ki head officer jong bora artli ki sarkar kentop ru ye economic mat na ki Autonomous District Council. Kumju UMLA jong ka Umroi constituency uba George Lingdo. Ka jingalang hakani kesngi hadin balai tai sanibha. Halor ki kenrum kenram na ka jingya kampot markeliang. Klasyem ye karai banang ni sekhmat kat ba 4 la ban penbet yu pot usam. Amdai bandan keno-keno ke jing penwet na baro ardiang ki sarkar. Habawan kino-kino ki kampen roy hagis nong badan ha Block 1 bat Block 2. Today we have agreed upon to continue with the development process in the bordering areas, because the bordering areas, whether it be in Ribhoi District or West Gentle Hills or West Karbi Anglong, they are the most underdeveloped areas. But that mutual feeling of suspicion, that should be removed. And roles played by the non-state players have been causing havoc. So the state will play a more proactive role instead of just reacting or going for firefighting. We will take what it requires to settle these matters, and we hope that these matters will be settled in a very, very amicable way. Our take is that India that we have and the state of Meghalaya that we have, the state of Assam that we have, these are all historical accidents. And it's only through meetings like this that this accidents of history can be corrected. But for that, we have to revisit what is called the Border Commission and the reports laid thereof. Because right now, all these claims and counterclaims are always made by the non-state players. Of course, recently the resolution adopted by the Khasi Hills Autonomous District Council, that one will also have to be ratified by the state government of Meghalaya, because the border matters is vested with the state government, not the district council or the autonomous council. And plus, all this area that, of course, if these claims are to be made, then the state of Meghalaya will increase, the state of Assam will reduce. For that, Article 3 will have to be invoked, because that one also is not vested with the state government, it's with the union government. Yes, development should continue, because the border areas are the ones which are least developed, because these are furthest away. They are marginalized elements, parts of society which are living in the border areas, whether it be in Karbi Anglong, in West Gentle Hills or in Ribhoi District. They are far removed from the state capitals, and they are far removed from their respective district headquarters. And this Demolition Act, which has been actually, these are allegations. These allegations will have to be actually investigated and laid bare. Hapo kani ka jingalang bamtangsi isam bigilay persyang nakaliang jong boro arliang mamla bani persyang ban penbay ya korkom penya ya ki skim ki bapher bat koroi ka pan na ka banta ki pelok ki jongi hapo ka boda hoi ngilai i sibun ki jinge ngilai i sibun ki je tengku khamtam me kini khniat panai bakamdon shu ka ji suthu jingmut apreng jong kini ki arliang mamla bakaldon ki je penpra ya ki yeng ki blasna nakaliang jong ki pelok jungi ki bomdei hapo sarkan kalian pai baru sedang ban kiwin nakadaw jong kini kijing jia boro te kawai karai ka bangisim kolong bangin habon suthu mo ya karkom trekam ke jungi habro artli ki district siapo Karbi Anglong ka babun hi ka development ka yai bet na ka district council ke jungki ka Karbi Anglong Autonomous District Council makin nasinai ai maki tentang udisi hamran umbana nasini sengipat ka babun hi ka kam ka yai bet lemba jong DC te IDC itip te nak takadaw kawai bangi ay jumut kolong ba kidi bandon ki kenhun trekam na prank ki officer jong DC na kaliang jong DC Ribhoi bat ke district council ke jungi bat nastai kaliang na kaliang jong DC hamran bat ke district council ke jungki hamba kini gendong kita ki first responder salni ki ban pet ningkong ada kawan don kuno ke jing kabar pa kalong magendon ke jing ya sam ke jing pentip lam pentip
markel yang nu ki kam ki bapin yashim dan ki development activity ki bapin tray nagam tak roi ki ujung ki pelok ki jungi apa boda ndai ban panjing bit ndai ban tip berkani kan ailat pat ingi bangin pentri yakini ki skim nak kapor sakapor ngeda songuru ya ka yakini yung mikpat ki jungi nak council nak klap wanda lu ibun mat kimat kiba wala dangin pala banya keren hakani ka nansan ka bamenta nomor kani ka nansan ka bangi keren menta ka long bai tik tang na ka benta ka roi ka kiu na ka benta ban penbet ya bodar kam maka jing penbet ya bodar menta ka simti bi bro atlik sokar jela nak leng jong ki chief secretary ka mapitip yang don bai apreng jing jing keren bat ngi hak ji start jong sokar jela bat naki jing ai jimut jong district council ki prepare kaba in persiang banwanra ka jing train kat apreng ka district council jungi nang ne po khasi jentia bat ki district council po karbi along na kapor syapor ki di bendon ru ji kenduk lang bat ka kenhun na ki district administration ki don kat na kapor syapor ti kadang de ka sinjam ka benkong bangi kwilenti ba lengba jungi ni ki ji kenduk lang ngila banang pensuk yo pai ba jungi ke haki boda na ka bentak wanwanra ka roi ka kiu bat ka ba ka miat ka jungki Yaki development activities hi kalong tangka information kamdai ka permission bagi kerana te nomor bangi dong kami menamar kibriu jungi kini issues along sanpur stem tam kulasa kini bendi bodo issue tekai ka bangi yaso na ka por ka ba jungi ting sha harash bang tai mo ka sha bor ki bai pat ki bai ki ya ki seng ki ba ngi ji ka por te ngi akran mantan hang ni ka jiang lang ru ong ba kinu ki development ko hang tai kalong tangka jing pintep bangi don ka ji tai lang te khaju paru khnang bangia pena ka jing stu jing bot ha pare ke aliang mangla ka long ini kendo ko mai wa judge ini kendo ka na pare por ha bro lightly to council ko mon Gentle Hills Hills bot ka karbi ang long te mentan ngia ni ka ta ji ka mentan te giru yong ngi ni khat ina ka por ngi pen bai kini ka kam ka bang sa teng te ka ta he ka ji ka mentan ke ba ya song ni middle mila banro ba ya ka historical ya ka eke baka jimbakla na history kamtam ya ka notification ba khat khandai spa sanpuai ya ka ne ka forum kamdei ka forum ka banginya pet ya ka ne henrai ngilai krem mentan ba ngalapan pau ba ka lenti ka basiajar mer ka sedang na sinjam ka benengkok kamtam bala nyopula isnem ka ne ka jaka ka block 1 block 2 da ka jingda bor jong governor ka to ka por le bor po ka parawan jong sectional bo ra jubor kan ka block 1 block 2 stay ka ba ka block 1 ka dan aspa tam gisno ka block 2 ka dan sispa saupusan teli gisno ka to ka por la ra jubor setai ya kan iru ngin sia keren kamtam bakilai monjor ka wai ka bangi ni yonong mata sing kila monjor ba kilai dis konsol kini ka karbi khasi bat jantia kini ya kendu halor kini issues sakawai pada kaba kongsan kaba ngilai keren mena kalong ba dai ban bu ya kanu ka paramilitary force kaba mia syaliang kum ka CRP na kanu ka ki iman ka central government bahkan don lang ne ban pet ya karukom trikam jong ki Assam police bat ki maglai police ro baklang ba haba ki wan ki kamtam ki third party kini ki non state players pilai ikum UPDS pilai iki beki seng le no ki wan ki nyon ki pai ba ki jongi nakaliang ka jongi ro ki don hi kiba le pengkulma sepo bodar setai ya kata ngimla ban le te ya kani ka daw ngi hapan pek ba ki breu jong ngi hang tai kimdei ban sya nyon tang na ka jimbakla na ri jing kwa raha jong juno ka development ka dei ban ya kata la ya agri ka security ka jong ki dei ban don ta la ya agri ya ka jing bakla jong history banginya karen biang kata ro la ya agri tengah kermen ban ka ngila ong kerpat ya disiru ba ya ka ik banginya karen menta ka dei ban tho kadi banbu haka rekod ya kani mdai ban shu ya keren tu tanghal air lakot namar ngin ya bot dien ya kani namar lalangi me bot dien ya kani kan oipi kani ki isu ko bala nyoflais na menta kanum kot te takadau ngimpat ya keren namar bala kumala ong ba George mena kamdai ka forum ka bangi ya keren kini hendai ngilap pen pau ki bangi don kam ban ya keren jeleu khamtam bangin simti ya ka ek jimbakla ka bala le bala kni bor jendat bala kini jentat ya ka ayu ya kani ka jaka ka puta ka jungi kani hapan ya keren tengek kan wan pai biasa ngalapan pau mene nak benta jong IM nak benta CM ro ngalapan pau ba ngidai ki nakali ka jong kiro ki deban sultu ba haba kadon ka jimbakla ki deban pedia kani hajing sha ngasutna bo Mr. Mansing Rompi MP MNA bo wala mat ki pedia ya kani wong ba hawat ni hapan ni berkat
Te kata kadika positive step ka bangi yok mentah si. Ada pipule bahaya ka tu resolution ni appeal sa government of India, sa government of Meghalaya, sa government of Assam, ka Karbi Anglong Autonomous District. Autonomous Council. Te kani ni sungtho iban nga council kam kabor kam song nga council. Hanrei ka authority halor ka jaka ka puta ka council. Ta ka daw ngidon ka hok ban pass ka resolution. Hanrei ka kam kalong ba kumiba judge menta ilong MLA iba sungtho ba ka constituency ka jong ka boundary ka border issue ka border constituency menta mai iro ngi khot menta ka singi bangin ya trailang namar balai ladang ngi ya trailang hakani ka kam ngano ipi kam tam ka state government kan sim kya ka opposition ro kan teru ka state government ngoi ipi kani ka kam kan num kot lesi nak kalian ka sarkar jong Karbi Anglong kam ai takamut kini development jingi kala laps no di menta ka jingi karan jingi hani kalong bet tang information ngin pentip syaki ba ngin kendan ki development ngin ai satu kemut makiro dah kimut ban ai ki development satu kin pentip lang singi kelang ban laj nak jing siap pra jing sa yu pun tu makini belajar ki long ha jing ya stu baklah mar bekimyo ka jing tip sati kom bila ongi MLA joka umroi ba jo ti ong ba nang thi da trekam ka district council ka development hiang thi po Karbi Anglong kawan lembah ka district council nang ni ka development pat ki bawan nang ni na po jela ka jungi ka dina state di Din mar tak daw kin kita stu baklas ti. Tingin kalian kacung yang ni tinggal pan syai ban ngilakran syai ba. Ngimtan kami tak permission. Mar teteng ladang simi permission kemat nang ti kilaban dili kilaban penduru ka skim jengi kilaban laps no. Mar ngidon kam ke UC ban clear habi di skim. Halor kata tinggal syakan syai ba ngimtan kam syu ban pan permission. Kino mitang ka in pan bi na kitang ka just information. Just information. So ba kani ka meeting kan penbet ki beladap amar kowe ki bangi ajmut mene kalong na ki jing tuna ki bangi ki beladap ngilong kum kita ki jikai ngi bangi penbet si kabatmai pat de bangi nyeti nya keduk ti biang yete ke bare matrai numpun poi ki sunu te tre ka kongsan kalong ban na kita ki beladap ja ngin yo jikai sibun mat ngin thau ni ti thamai bakani kade ta sinjam ka banin ko tingi kerman bakinum ja syu bala lagi nang ja pat de kamut kalai lat ngi pat ba menu ba pen khenya ni kamut Kimburom ya kejing keren jong bro arleng mama. We na appeal to the meeting no. We to appeal the people of the border area to keep the peace and harmony and also work together to live together. It is not. And also to the meeting or the appeal the border government line of the border. The clear pipe to be made. Through the state government, not DLR, Director of Land Record and Process. Through the process, to the meeting I already appealed. To the meeting already decided. Both the council, Karbi Anglong and both the Meghalaya council, no? We have to sit at 10 to 10 for to work together and to keeping the peace and harmony also in preserve. Because not just that discussion is that long time,